ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ha ka arphotri ko bunai naiwing arajar arphuai la pelaj ya ka kot ka bala tho da pastor Mitchell Reeves thongni bat ka ne ka kot ka dei ya ka baula ai kerteng ukhulom ipa ka kerteng jong ka ne ka kot ka dei ka bau pastor thongni ula ai buram sha ukpa namar dei leng ba ka jinglam lenti jong ukpa ba ula ban long kumni kumba ulong menta. Pastor Mitchell Reeves thongni udai principal jong ka district war Sepngi Christian Higher Secondary School but udai ru pastor jong ka Maplang Presbytery ka bahab hapo ka KJP Synod Sepngi ula pendep je ka Master of Theology but udang penkre ban pendep saya ka PhD. Implement. So I taught the Mitchell Reeves thongni. Tu boleh unkerku yang ujung sekri joku mana barok di bangsa boleh dengan kau dengan dua. Tu boleh sibuk ni pi ke Batisi TV ke bala priang sengobha yang ni ke program ke jong pi but ke kerteng ke jonga di Mitchell Reeves thong ni but ngalong mentau principal jong ka district Wasemi Christian High Secondary School kumju long pastor yang ka Maplang Presbytery ke bahak bapo ka KJP Synod Sepngi di mentah ngarang syudap bagi jimpuli jonga ya ka MTH ke Master of Theology but kerman ba tang honi usnam banwan nganyo ban lej ya ka PhD daga jisne ke jong blai to khubli shibun kata kajing kali ke jong pi ngala sedang bantho nadu banga don ha po university ha po Martin Luther Christian University ha bangla tho ka we ka project ka badesh phangka duitara ha ka bangi anujor la ni ka comparative study bat ka gitar tena tu sedang bantho ka project bat hadian nang le puli ha moklon apo JRTC tho saya thesis jonga ka bade hi but music the impact of western music on Khasi traditional music and indigenous ethical response ka tu tho kumtu ketika thesis ko jonga but hadin mangla adap ke bidi ngla sedang ban tho ki articles ki jing tho ki jonga da ka bang ki journal ki baper la kalong hapo JRTC la ni kalong haki souvenir bapmi ki balang bat haki magazine ki baper ki badai jong ka balang bat haki weki journal ki bapmi da ka balang bat khamtam ki badai jong ka balang hi tigi jing tho ki jonga nya aisha ki bat ngasngo ban aingo you play bow la ainga ni ka sap bat kermen bagan long gajing kerku lang bagi jing tho ki jonga shaki wei but ho e jing sha ngam poi perkhat bangala ban tho bangala ban mo ban articulate ki thoughts ki jonga andre nga panpa ki jing ngungu ka bakar pang Dr. Mrs. Lapanshai CM ibadi khon jeng Dr. Helen Giri but Professor Chesterfield ki balap ningkong ya ka sap tho ki jonga abang tho ki project sang kan mau perbadan po nehu ki ong Mitchell i mesla mashai kan mai kentien ke bai ong mai ong Mitchell fidoni kulam banap penon kam ka sap ke jong pi bat nadu nang tu ngabu ke jimut perkhat jonga bakumnu nan yo ban sandur yo ban penwandor syu kini ka sap tho jonga bat hadu mentah kumni ku mangalong ban tho hi kadai ka passion ka jonga kadai ka bang develop suki pasuki kajing tho kan mla ban long marmar long kansan gumtu ngi hab ban dayet bnya teng ha bangi tho kan simpor hi nomar ba na fi ai ka we ka statement phi hab ban perkhat pedi sai katai ka we nak katai ka we ka liang
yo le si kiwan ki jingkeli la fi ai ke statement kin mi ki jingkeli nang tu hatu kan ni statement jo fi kalong valid ne tapi takada habangi tho ngi haban articulate ke thoughts ke jongi ngi haban articulate bha ke statement ke bangi ai ke di benlong fact ke di benlong kum ka jingsi sha ke mo habangi tho kanum dei ke jing tho ke bolong superficial ni ke bolong tang nasla but ladangi pe ki spas nem ki bam shwa ki nong tho ki long kile dakataka amche thought ka bagi syong hasuki ki tho ben rei ngap di habang tho ngada le ka research ngada penlut ka por bani slok bat ki riu champang mai slok bat ki breu ki ba em wat ki grassroots level bat ngasa tho kata kan takadau ka simpor hi habang tho ki no ki watangi article si baret ru bat ka we de habang tho ka long ba nga ele ban pen mi ki idea ki batmai mar teng teng na fi copy fi tho si tho itu ki bala da tho ki breu ka along ba shukot an ps rei nga pdi nga tho habang tho nga ele ban wanra ki jing tho ki batmai ki idea ki batmai mat kum ta ter bat ngosternat u scholar hakari khasi jentia jungi u Dr. BL Nungbri bolong principal jongka GRTC mata udai mau bala motivate bahaya bakum nu habang tho de ban pan pher ke jing tho jpi de ban pan pher ka de ban long unique kan kam de ban shu ye ke ke bala tho ki we fin shu tho kum tu ka jo shi ka jo mo kan long boring ki nong pudero ki ideas kan mi ka jing mut perkhat kan mi ke bathmai mo te kita ki long khandiat halor kata ka jing kali ke jpi Banong ban penmi hi ka kot kum ka wei bi ka kot hakadur jeng ka kot ti ngampat penmi phi menta hadu menta on ngamut banong nadu men syua ngampat penmi kan ngasyu ai ki article lakalong ka pareng ha ka english lakalong ka khasi ha ki journals ki boper but ha ki lecture ka bangaju lech ban ai ki lecture kum spo hong kong lawan nang tangi simta ka wei ka lecture ka wei ka ransan ki ba penong hapo New Zealand ban ai kum ki ransan ki ba per la ki kwa ban yo sngo ka paper junga ni ka lecture junga ngai ban ai ti ngas ngongo u blei pedi ba hakan ka kenti ka ba menta kan ngalai la ban penmi ha ka book form hi ka kot u kholom ipa kadika kot ka baning kong ka bang penmi haka karya ke jongang la bonong daladi kan man penmi man publish bat kani ke kot kadi ka kantup iki mat ki boper la kalong ha ka menor la kalong ha ka menta kani ka kot kadi ke bang penmi ha ka arpho tarik ju nai wing arajar arpoi tingange bakalong ka jingkar khu kan mo sikiwei ti phi ngai khulom ipa Hakatin English my father's writing implement. Baling ai khulom ipa phi ka daw ka long ba ipa nadu menchua wala ha im shim de utau scholar la ni utau ru champang ban tho gen rei ipa ijumlian bha ban tho ki resolution ki rai laga de ha ka balang ki senjuk Snong gi boper ba ibat bat katahi kadika dauba ka ba penlong nga ban ai ye kani ka kot haga kerteng uklom ipa kum ke jing perto ken ye ke jing elam lenti ke jing ipa ke jong ai ar Livingstone Karpran ban perto ki kam ke ba ma i ila ai lat nga nadu bangang ret ban tho kum tu ban kopi gitu ke resolution bat de halor jong kata kan nongrem ken dan rei bonong ba ipa jingi in penmi kot te em kam de kata rei mai sai trei bha ba ki seng ba ki ba long sket tri balang ila bat ila long de khot kum ti balang la kham slam ila bat ki kam balang ba ju kai nga kum nu ban tho ke ni ke resolution ni ki rai jong ka balang ba de halo je kata konong rem bang ai gini ka kerteng ukhulom ipa gini ka kot kador jong gini ka kot ka de ars pa tingkah bat ha
kadang poi tang arspa tingkah kepisah Indian reha ka US dollars kadang poi tang 2.67 kadang long jam dor bahagen kadang long jam dor bahaban compare namar phi lafin shu de tak dor ganu kamar kamot bafim value kan aging trace tom phi ngi haban trace tom habang ile ganu menhagani kadang produce menhausnam arja prang kadang produce ka album ke jong arab atrai katung adi ha kador sispa san pau pi ka input ka jing trace tom ke jongi pi ka penlong bang habban mo habban value ke jing trace tom jongi ladangi nang ban value ke jing trace tom jongi te mo te ngi habban value ke jing trace tom jongi bakador kampat da khiatan mat nga kerman ru ba na filatiet ini kot kan long ga jing khu ya pi te ha ba penkot ha kan ka por gen ai kublai fi ka batisi ka bala wan shakmat bat ka bala ai lat yang aban keren halor chung ni ka kot mat nga skwa ban ong tang ni ka wei ba ka jai ben riu khasi jungi nadu bo Thomas Jones wan shakani ka ri khasi jungi ngila yo u abi ke di ike dak tho bat hadu menta sispa nyo post nam tam la banong kajak bendri ko jingi kadang up menta ban yo orang ha ka khnet ka bapra jong ka constitution jong ka India ka tien kasi tigani kalong ka we na ka jing no asnyang sya ka tien la jong ka tien jong imei ka tien jong ipa ka bangangen bakan long ka jing khu gen iki we aba fi poli bat kan long ka jing khu nang ni shakmat ka jai bendri ko jongi bakum nu ngin long ka jai bendri ko ba im ka ba tho ka batar baka jai bendri ko ban long ka jing shai ki we gen bat nga kerman ba kani ka kot kan long ka jing khu ki bri baro ki ba poli ki samla kam tam ba fini i ka jing shai ba fini i ka lenti kumnu finia kumnu ba fin tho ba kum ta ter man kerman ru bo ble no isnei yang hai ni stap i phong i baret bo ble la ai mangal ni yo ben penun kam hok nam ta ka boram ka jong u gen ti tu ble ngor khu ya phi baro ki ba pet lang ba jong ni ka channel ba ngai ba kan long ga jing kor khu ngi lang baro khuble shibun